Ni pediang sumpa ya pibaro ki paralog ki parajor sasisin saka simple life story. Kajingjia aksiden jong ki lai teliki rel tang hapo san minit Habalasul district jong kajela Odisha kala penpar yang kriat pat penjau umat ya ki pajba hapo kari India pat baru kumju haba kani kajingjia kala sim ya kajing im jong ki nong lek nong wan palat arspa penyobosan ngun bat ki balaman sauru palat kendai spangun kane ka jingjia aksiden langit bakadai ke bajur tam hakini ki ar posnem hapo kari India ban pet bat ban sakhi ling baki news channel ya kane ka jingjia ka penjau umat bat ka penkthang ya ka mensim ban yo i ya ki balak thia ling ketar Hamadan ki balak sakut hapo ki coach ki balak ka ang nakadaw ka jing mesau Kiba yam pat do non namar ka jing klat no kiba ik ba thon jong ki bar ka jing lengkin kasnam ka ba isar kai hakane ka video in persyang ban batai syafi kinong kersian jong kane ka channel kumno kane ka jing aksiden kale jarang kan ka jing jia jong kane ka jing jia aksiden kalong kumne hakapor lai arpau janmen ka Coromandel Express kalami na Shalimar Railway Station Kolkata jong kajela West Bengal banle sya Chennai jong kajela Tamil Nadu ka Howrah Superfast Express kalami na Yes Banpul Station na Bengaluru banle sya Howrah kabadon hakajela West Bengal badhabahana ka Bajal Station Habalasul District jong kajela Odisha ladon karel kabakijingkit kabala sangat hangta katkum ka jing batai ki official nakatanat railway don sau teliki truck hakani kalen tiat kalan banongkong bad basau lasak nge daki rail ki bakit jingkin bad kine ki ar teliki rail kit breupat kilayat haki lan baar bad balai laka jong kalen ti kajingjia jong kane ka aksiden kalijia namar ka Coromandel Express naki daw ki bompat tip haduk mentah kala direl lani yat bakla ya kalan hakajaka bakan yat sakalan baar pakalit poi penban sakalan banongkong hakaba ka rel kit jingkit kala sange hangta badai nakane ka daw ka Coromandel Express kala turbek dam ya ka rel kit jingkit bat ki benta jong kane ka Coromandel Express kila sapriang la kajong ka benta don ki benta kibalik poipat sakalan kabalai kabaka Howrah Superfast Express kayat lengba kine ki benta lani ki coach joka Coromandel Express kilalet bentak ho ya ki benta joka Howrah Superfast Express kibala pelong pat ya karu ban poi sabar ulan lane utrak bakadai ban yan kane ka jingjia baro kala jia haka janmet jongka ar tarik ubnai basan usnem ar hajar ar pulai haka por nyau hadu prabaje janmet haka distrik Balasore jongka jela Odisha paralong ngingej skem pilasai katokat ni halor kane ka jingjia aksiden kine ki lai teliki rel Balasore distrik jongka jela Odisha kabala penpang not bat pensyayongan ya kari India barok kawai namar kajing du ya kis pangut ki mensembreu ki baklempoi perkhan baka jingim jongki kan syukut no hakate kajanmin kabak hampen ngau melung syusyu kadai namar hakate kajingjia lakan tum nadu ki kena ki kenthei bat kirang ba nakane ka channel miduwai ba ublay nong bo nong tau un ay ya ka jingja thaj bom jukut ya gitu ki mensim ki bala klanno nakate ka jingja bat ba un pentingen ya ki bahayeng basem ki bala dokno ya ki ba ik ba thon jongki miduwai ru ba kito ki badon hapadeng ka jing mensau kin koitno kam gloy paralok parajor ki jingjia bas ngausen ai bat ba melung ki ba mi nakane ka jing aksiden ki bon bah balada pikwa ban tip shosho komen hakane ka video patkan mau ban share ya kane ka video syaki paralog jongpi bat keletru ban like bat subscribe
ya kan ka channel teta tedo bindia sempiang haka waipat ka video kublai sibon kublai si hajarango